Mentaka sing rashpi ke kubur. Kam ka IDF bakal penyap palat ars pasan pungut kidikot Hezbollah haki jingher tma badang syan Lebanon. Ko Israel Defense Force IDF kalong ba palat ars pasan pungut kidikot ha Hezbollah kila syak penyap haka jingher kun ke bakrau jong katayo baladep hakaleng ke Lebanon. Kentobru ya katukat le ki nong yalam. Katkum ka IDF hadin ka jingmi pajba jong ki jingwi ijing tip pala peteng da ka military intelligence Directorate nadu ka praterik uyayong kalala ban penhisya menta buat ka jingdon jong ki teroris bala syap penyap ha Beirut ka Begwa Valley bat kat hanchati Lebanon kalatam arspa san pungut ka IDF kong padang peteng ban pej benya ya ki wepat ki jingyap ka bamut ba ka jingkhain besya kala ban long ka babon susu Henry katenat ka kuat ki khya jong ka Lebanon kalong ba ka jingye khun kila penyap palat lais pa san pungut Henry kam macam lapan pau la kini kita kiri upai ba na kit khotma katkum ka IDF ki bah pedeng ki no yalam ka Hezbollah bala syap penyap ikentub yau Hasan Mustafa Nazar upadai ukli jong ka logistic headquarter u Ali Qasim Abu Ali Abbas bat u Ali Hijazi ki badai ki no yalam ha ka intelligence unit bat u Abu Mahanban Habib deputy chief jong ka missile unit jong ka Hezbollah uwe officer jingyo i jingtip ka Israel ulaong ba kine kinong yalam Hezbollah idon ya ka jingyar jingyo jingtip bat ka jingyar denti ke bajliu kepala ban kun ta ha ka we ka minit ila hirtma ya ki babun kiteli ki command center jong ka Hezbollah bat penyap ya ki spangut ki teroris ka jingyap jong kine kinong yalam kalawan ra ya ka jingta ka bahe kepala kata ya parok ka bor jong kanhun ong uhe officer Ula penrabru bak IDF kampat dep pan bisar lot ia ki jingta jong kene ka jinge kun bat kadangla susu ia ki jikot Hezbollah pala syap penyap man kasngi kublei shibun